Ka lempung ngile kai football bala peniat da ka Solia Sports Club menta ka sngi ka shi tarik no pra kala poi sha ka bekut no ha ka ba ka jinga khun final ha ka te ka lempung ka long ha padeng ka narampai youth organization nong jeri mission persya ya ka Dinova Football Club Marngar bala penlong ha madani le kai football jong ka shnong Solia bat ka NYRO nong jeri mission kala yo ban ra ya ka nam lado ha ka te ka lempung. Hakatai ka sngi penkut ia ketika lempung lawan bansaki do ba Jason S. Maulong MLA ka Umsning Constituency kumukongsan haka jingdon lang kinongelam ka Solia Sports Club nadu usamla Andrew Mukti President usamla Lamban Roy Linkoy Secretary uba MS Linkoy President berim ka Solia Sports Club lambat kiwei kiriu rangba. Batla samru iki kusnam ha ketika sengi ha kaba ka NYRO nong jeri mission kala yora e ka song pisa ka balai pau hajar tingka kum kalado kat ba ka Dinova Football Club Marngar kala yo banra e ka song pisa ka bakhasan hajar tingka. Bat nakaliang ba Jason S. Maulong ulan no sniang ru da ka song pisa sya ketika kenhun kaban long kum kadak ka jias no ketilang bat ketika kenhun. Baka sports menta kam disu ka sports bat shuya la kai kum ko hobby shuya la kai milen kuma yo mene ba phi sakhi ya kan ka world cup man ka sngi ba phi baka sports kam dei shu ba kum ngai phi ko hobby phila ban kamai na kane ka jin kamai na ka sports menta kam dei shu baka kamai malumala phila ban ruspa kadi ka option ya ka career ka jong phi dei tanga ka puli puthi kadi ka option ba phidon ka no ka sap ka phong ka jong phi dei tanga ka football la ban dei kino ki track event la ban dei kino ki discipline tengah nget ba dong kam pada nak liang ke jong phi pada phidi melong kita ki ba 3 shitom ki balong ki ba minot tengah nget ba kum kini ki tournament ki IP ta ka lat kalenti ba nak liang jong ngi snok ti lang ba phi ki samla na ngi kwa pa ka lawai jong phi kat ba nang nyat ke sngi ka long ka lawai ka ba scam ba ka lawai ka ba pernai tena kaliang ke jonga na do mene nga pasakhi ya kanika football ka long ka ek ba sutunat namar abangi pet ba ka jingi la kai kini arli ki team ka don sha ka sportsmanship ka sportsmanship ka jingmut jonga kalong ba phia la kai ka de ka contact sports ik phia dei ka kti phia dei ka kjat pada phia buram iwe ka pen i ka nuksai kini ki het ki badan hangne yo pet saudong keleng kalong ka i ka nuksa ka babha namar phi ki example kini ki het ki badet kinang he kinang san liha ba phi ka akor ka buram ka ba ma akor ka buram kumno ba kinya chkhmat kalong ka ki babha nam ta ka shnong ka thawi